Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajing Pluh ding ke basyarkai ke balajah nin kesengi hatarki, ke balawan ra kajing yap jong ki hanyup Ngut ki mensim brio, kelajah kawai ke hotel ke balatip kum ke kartal kaya. Kawai ke khana jengi jong ke Fener Basi Sports Club, ke Vidya Nil Apak, ke badang shipos nam karta bat ke Kmie jong ka Ferda, ki day napdeng ki hanyup Ngut ki balak Khlad. Kajing don jong ki bayap, hadian kajing Pluh jong ke hotel, ke badan Haskai Resort, hakathan syatai lami ingi jong ke Turkey, hakasngi balang, kalau poi syaka hanya Ngut ong menteri kampo ia. Kinong sakhi kele thu bagi nawan kai kela persang ban pet krat dak ba pen kam daki jan kidur ki pen ia ki jan siang thia kila sakut hagi jingkhang bar ki khubor ki thu badan ki balayap hadian bakila persang ban pet syaka jaka basngai. Katu Ngut ki menteri jong ke Turkey kila poi syaka ti jaka hakartal kaya resort ke bajngai kumba shispa hanya pau kilometer syapang syatai lami ingi jong ke nongba Ankara bat ki hek sorkar ki le thu baminta lala bantem ya kadika ding ki khubor ki thu bakumba arspa lai Ngut ki nawan kai ki la sa kadika hotel langit bakajing kem ding kala sedang na kajaka bam bat kala sapriang stat habaro ka ke yeng wala empat la bantip satya ke ikadaw ba penlong ya kajing kem ding kani ka hotel ka dan hajan karyan ka ba penlong ya kinong penlip ding ban kham e banyale persha ya kajing Pluh uwe ubreu ubralat im ule thu akilat pathai khubor ba om shimladan ki jingpen bena ki bala sawah ketika hotel hakapor basdang keding dak ba ut ke jing bom dan kinu kilat jingyada Kynthup ke jingking ni kitiar penlip ding u menteri ketanat an u yelma stuns ula ong bala bu ki Ngut ki nong mudui ban tokit ya ketika jing Pluh uwe unong tre ketika hotel ule thu bo loi i ki breu ki bala renset de ke jingting uwe ubreu ula renset nakamala ka bakhatwei to ublei un isen e ye u ula ong ule thuru ba ule i uparalok jong u ba persang ban hiar chapo dak ba penan kam dak jan siang thia handai ka jan kalakat bat ula hap ha ka khli jong u ule thuru ba uwe ubreu ula perta shaphang u Khun jong u ubadang shisnam karta dak ba ong ngan brat yala u Khun handai un saing u president kari Turkey u Recep Tayyip Erdogan hagarinsan x ula pen bena ya kesengi balang kum kesengi yam breu ne kesengi basngosi hakari barok kawai ban sngolam ya ki ba Khlad no bat ya ki bahayeng jong ki bala Khlad no hakani ke jingja ke bashir khai